Shubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden Kemelim Block Congress Committee uba Richard Marwain mentakasngi ke arpusan dari Jemang. Hau kerwak khubor ula penrem jori ke jingwan syong ki breu ki balakam bagi degi dikot jong keseng Voice of the People Party menha ke arpu lai dari Jemang harengkat ke jingra ki plakat ki bedon ki jingtho hakmat ke yengsa UMLA Kemelim uba Roni V Lingdo. Uba Richard ula ong baha pedeng kajingnya keren jong ke Congress Committee bat kita ki breu menha ke arpu lai dari Jemang. Nakaliang kita ki breu kila penpau bakilawan ban pan ke jing kersan UMLA Kemelim uba Roni Lingdo nakabenta kajingnya ki jong ke VPP. Ha ka bayade bat kani uba Richard ula penpau bala da kanu kuno ke kinhon ka bawan pan jing kersan ye kan kuno ka kam amdadan kam ban wanra de jing tho aki plakat Henry kila ban lej benye kendo bet ya uba Roni ha ka slem trekam jong u bat ban lej ya mir jingmut lang bat uteu UMLA. Nalor kata uba Richard ula penken mauru baki nong yalam jong ke VPP nado ke basdang kim kwa banye kersan bat banye trailang bat ki wei pat ki kinhon hapo kaliang persya bat ke jingwan ban syong ki breu ka seng VPP hakmat ke yengsa jong MLA Kemelim kala bandai ke wei ni kilat jing penkre election MDC jong ke VPP syusyo laya thoru ban kaliang Kemelim Block Congress Committee haringkat UMLA Kemelim kidang wat ikilat kilenti kumno ban weng ki jing jong ki pat ba bat ka judge benreu ha ki babon kiliang nakapor sekapor bat ki kentu ki pat baru baro bakinya trailang hakimat bapher ki banlong ki jing kerku ki judge benreu teng la pateng Kemelim Block Congress Committee kala penpauru bamanu breu bat man la ki kinhon ki don la ka jong kam trekam wat la ka thong kalong kaju bat la jit ki nong mi khmat bakin sngam bat bakin smokia ya ki jing sham jinjar jong babon balang bat kini ki nong mi khmat ki nyasa bat bakin thau iki an hagi rensan bat ru hapo ki ying dor bar thau an jong ke jela